Shah byrngem u JR Storyteller London. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video sa kane ka channel Storyteller London. Ngi ngi dei ki jaitbynriew kiba kyrpang tam ha ka pyrthei. Lada phai sha ka lorni lorhap, sha ka bishni ka pihuiñ, ka byrngem byrsit, ka ibeiñ ikhoh, sngew stad sngew meng, bynthiew beiñ ïa ki bahalor, kheiñ zero ïa ki nongïalam. Khyndiat nga kwah ban phai sha i Bah JR Storyteller London. Naduh dang rit ba u dang leit skul, u don ka aim lane kata ka jingthmu ka jong u ba un long u nongïarap ïa kiba shem pap. Bad ynda u la dep ïa ki jingpule, u la sdang ïa kane ka jingthmu jong u. Na i barit eh, u la leit ban ïarap ban noh synñiang ïa ki spah spah tylli ki longïing kiba shem pap, kiba duk tasam bad kiba la nod khop. U la pynïoh pat ïa kiba la jah, u la pynkmen ïa kiba sngewsih, la pynïoh mynsiem ïa kiba rangli. Hynrei kat kane ka kam kaba u ïaid kaba u leh, kiba bun ki nongbishni bad ka jingpyrngem pyrsit pyrshah ïa u. Dang ha kine ki sngi dang don kiba byrngem byrsit ïa u ban ai da ka FIR, phah kem. Bad kiwei kiwei ki rukom byrngem ki bym sngew ïahap shuh ban ong para Khasi, para doh, para snam. Ki briew ki la pyrshang ban wad daw da ki bun sien bad ym dei ruh ka sien kaba nyngkong. Ki la pyrshang ban thok, ban shukor, ban ap thap ïa u la bun sien. Kata ruh u dei u briew uba leh bha ïa kiwei, uba la long ruh ka nuksa kaba khraw na ka bynta ka jaitbynriew, ba ngi dei ban long kiba ïatreilang bad kiba ïarap markylliang. Ki briew ki shim kabu da kaba ong, uba bamsap, balei ba ai tang katto ka pisa? Shano ka pisa kaba mih na katu ka video? Shaei ka pisa kaba ïarap ki briew? Kum kita kiei kiei ki briew ki wad daw. Ki ong ruh ngin ai FIR, ngin ai CBI bad kumta ter ter. Teng teng samrkhie ruh. Ka jingthmu ka jong u ba ïa ki jingmih baroh ïa kiba u leh ïa kine ki kam, un sam ïa ki briew kiba donkam. Bad lyngba ki video kiba u la pynmih, ki briew ki la leit hi ruh ban ai jingïarap lane donate ïa ki. Ka jingthmu jong u kam dei tang na ka bynta uwei. Kat ïa kaba ïoh un ai tang ïa uwei, hynrei ba un ai ban pynkot ïa baroh ki briew kiba don ha kajuh ka situation. U la ïaid North East, South West, Ri Bhoi, Jaintia Hills, bad nga lah ruh ban ong ba hapoh Ri Khasi bad Jaintia. Ha u pyrkhat ma phi paralok, kum ïa u, dang bishni, dang byrngem, dang byrsit, ki ktien ki bym ïahap ban kren, ki jingbyrngem ki bym sngew ïahap katkum ki kam jong u. U khlem pan pisa na ki briew, u khlem demand. Hynrei ki briew da ka jingsngewnoh mynsiem ki noh synñiang sha u ban ïarap ïa ka kam kaba u leh. Bad kat ïa kaba ki briew ki ïarap lane ki noh synñiang, u ïarap pateng sha kiwei. Kum ka ïing ka sem ngi ju buh ki jingduwai na ka bynta jong u. Bad tylli mlon ngi don ha syndah bad ryngkat bad u, lada ha kino kino ki bynta kiba un ïakynduh. Tang ba tang kane kawei, ngim ju buh nud sniew ïa ki briew. Paralok, sa comments next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.